Kajing Petno UMLA but MDC Kamauhati constituency ba Charles Marngar naka Indian National Congress syaka National People's Party kamsyam lapendu jingkermen ni kinong ilam ka Ribhoi District Congress Committee hakaba kilala ban seisendon yu kurtong uban aireng hak election MDC syaka Khasil Saturmas District Council ki HDC kaban Salongshen yau kurtong ba ka parti kala ibet ban penyeng nak benta ka ni election ka deyu ba Dominic Mensong bat lapen menawai ba hak jelang ka belalong hak khat artrik no pra arjar pusaw hamawati hak ni ka silai don lang do ba MG Khasin Lor President ka Ribhoi District Congress Committee RBDCC uba John Lamarai President ka Kamauhati Block Congress Committee ba Prangsngi Singkli President ka Jirang Block Congress Committee JBCC lembat kiwe Habakran siglap thai kubor ba Dominic Mensong uloong baudon ke jingkerman ke baskam ban job hakan ni election MDC banwan bat klem das ngoper halo ke jingmi no ba Charles Marngar MLA bat MDC Kamauhati namar ke babun hi kinong elam bat kinong kersan jang ke parti Kongres Kamauhati kidangnya ne hadu mentah MDC jang parti Kongres ten nadu menasni iba Dominic Mensong inlong no official candidate joka parti Kongres Kamauhati konstitusi. Ngakwa ban long sisyahi kum utau ban long utau sakri jong Kamauhati konstituensi. Bat ni I ban nadu kepor bangi layo ya kejela Meghalaya. Nadu sinem syajar kenda sepatnya poar bat mentang la cross san poar sinem. Ni I badang don bun ki kam ki bangi de ban le. Bat kum kinong mi khmat ngam ko ban long kum kenrat dengan ko ban long kum sakri jong ki pai ba ngap pen pau ba ngasungu ya ka parti Kongres ka balai tiket inga bat halor kata nga kular ban bot ba ngitip ba ka parti Kongres kadi ka ba ladon lupa kata ki frameworks jong ka lani kita ki lenti jong ka na kabenta ka imlang ka salang karoi kapar ya baduk basuk bat katang I hakamoto ka jong ka parti Kongres ka jongiro ba kum kilidar lene kum kinong yalam ini bam long kita kiba set syukur ya kipai ba lane ya kita kinong sunong jong ka noka constituency jongi komba kalong menta kasi ka jingkermen lembah ke jingker ko jomble nga kermen 100% bangan job hagane kenti ba menta na Kamauhati konstituensi Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya